Kumba ka jing ong ka ong batang kitu ki basya me ka jinjin jar ki sngot ho khambai ka jinjin jar jong ki wei barkani ka jing ong kala urlong shisha ha ka baha kani ka sisa jan kata ka arpulai tere ujamang ki kinhun jong ka to ka ningot ki brio ki bala ma chwa ya di ki jinjin jar ki ba min chwa ki dei tang ki nong tam tin jan ki kinhun jong ka to ka ningot ki brio ki bala ma chwa ya di ki jinjin jar ha ka ba min chwa ki dei tang ki nong tam tin jan kila a jiarab ikiwei par ki badok ki bajin jar kham tam e ha ka bam ka di Yakani ka kinhun nong tam tin jot ka bamenta kla day ka self help group na do ka snam arja khat saw la tip kerteng kum ka yai ne scam self help group hakasi sa jan kila ai jerab daki marba mardi kum ukhaw uphan upiat using ko ompanyang lember kiwe kiwe de ki marbam shar pusaw tali ki long yeng ki baduk ki badai na maulai mawyong umjapung bad maulai mawyong rim Urang wasnong kamolai moyong umjapung uba Anthony Kharkangor ulai jiya ro ekani ka self help group kabla kaneri ki khti rap she ki badai hok banyo jiya rap kham tam lei bakani ka kinhon ka basngo thoba ye ki jing e ne mar ka kinhon kabla mat teng hera di ye ki jo ki jing e gi ai ka buram ba ka jing blai ba khaw tam yo blai tai ka ra ba ka jispun ka jo blai usai ye ki briu ki baret ni la bnom namar ba ki dei ki bawan kum ngile yosno ki dei ki no tam tin jat kin dei ki marwari mo kin dei ki khar marwari le ne ki khasi marwari nrai ki sedang na ba tam tin jat na ki ka kam ka ba jabo tam nrai blai sai kum kita ba ken mi shakhmat banwan banna ka daw kum ba juang berbor ni dei ban ai ngo yo blai la daw blai um sai kum ni briam nga thrai ken sa do kum jo kum ba kilom ha ki por ki ba le no nga ngai scam ba ma ki ha por ka jing trai jong ki kim chuklat yo blai na ta ka daw blai play ka lat kalanti na ka banta jong ki kum no ba ken jam shi sin jam ar sin jam rai sin jam ba ki hajar sin jam u blai ron kin kat ba ki na ta daw nga ai ka brom ko ba khaw ya ka yaine SSG kabla trai sitom ni yoi aposnam la jom kumno ki trai sitom kumno ki duryap kumno ki doyap kumno ki jausap kumno ki jausnam banyo ya kabam ban trai sitom wara pedang jong kata kim binot banor senyang sipi ki longying ki rangli ki juki ki bahak ne kapor jong ka lockdown PSM sidom ka bela ka sengiru umbyang sho ka nadong sidom ka ladolot Nakalia ikong Bibisha Khanayor President ka yaine scam self help group ilong ba watla ka jing ai ka de ka barit hindre ka de ka jing ai ka bala ai na do ka masim na ka benta ka jing dan kam jong ki to ki bedan kam hok ye ki jing yarap ni dei na ka yaine scam self help group ni dei ni adon khat sawot ki members ni menta ni dap ra kamasib ka jing sokhya na benta ka ji kani ka jing long na beta jo kani ka lockdown ka bangi iwe piwe ngim cham la yo shu ban le bela tingi la shop per khat ni dap ra kamasib ka sokhya ba tingi ong in le kum no ban ai shi bon ngim la ni ong tong ni jit no ki yeng ki ba kham duk ki ba duna ka jing yo ka jing kot te ni la le ban rung ha kita ki yeng kita kiyem ni siem na do mau yang rem nong neng a nong neng b nong neng c bat tariang tingila isim lot kita ki long yang kita baro jok ni kasno mau yang